Markhmat ïa pyni ïa ka bor jong ka jingkhlaiñ ki jet thma ka ri Russia bad ki jet thma ka ri Amerika ha ki bynta jong ka ri India mynnin ka sngi. Ngi im ha kane ka juk jong ka jingstad bad ban ïoh ban pynpaw sha ka pyrthei ïa kata ka bor jong ka jingstad, khamtam ïa kaei kaba ngi la leh ban pynwandur ïa kaei kaba ka bynta ba kiwei pat kin ïoh ban pyndonkam bad ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki kam lyngba ki kti jong ngi. Bad ka dei ruh ka hok ba ngin pyni sha ka pyrthei ynda haba ngi la dep ban pynwandur, khamtam ba ka pyrthei hi baroh kawei kan ïoh ban pyrto ïa kita ki kam kiba ngi la lah ban sam lem sha ki briew jong ka pyrthei. Hangne kaei kaba ngi kwah ban wanlam ka long ba mano bym kwah ban don la ki jong ki jong ki tiar ban ïada ïa la ka jong ka ïing ka sem, khamtam kumno ban ïada ïa la u jong u pud u sam jong ka ri hi baroh kawei. Ba lada don mano mano ba wan ban mushlia, kan long kaba suk bad kaba kloi ban leh da ka kam lada jia, khamtam ka jingshah wan thombor ïa ka ri bad ïa ki paidbah ba shong ba sah ha ka ri hi baroh kawei. Ha kine ki sngi ki snem ngi la sakhi shisha ïa ka jingïaleh hapdeng ki ri ka pyrthei, kawei hadien kawei pat, bad ka jingshah hiar thma ha ki riew king atiar bapher bapher. Kumta ka long kaba donkam eh ïa kano kano ka ri ban long kiba la khreh lypa, khamtam ki bor ïada ka ri lada jia kum kitei ïa ka ri India ruh de kumjuh. Ngi tip ïa kata ba hooid ki bor ïada ka ri India ki la trei shitom shisha kumno ban ïada ïa la ka jong ka ri, khamtam ha ki khappud ba ju jia kiei kiei baroh. Bad ngi la ïohi ruh ïa kaba ki bor shipai ki la phah ïa ki tiar ïaleh thma ba biang bor bha sha ki jaka ba dei ban pynkhreh lypa. Hynrei pat ngin ym lah ban len ba katba nang mih ki sngi bad ki snem, la donkam kumno ban nang ïai pynthymmai shuh shuh ïa ki bor ïada jong ki, khamtam ban nang lah ban shna ïa ki tiar ïaleh thma katkum ka jingïaid jong ka por. La ka long ban shu thied na kiwei pat ki ri ne kumno ban pyrkhat ban shna hapoh la ka jong ka ri. Mynnin ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang bha ha ka liang ki bor shipai ka ri India, ha kaba ki la ïoh ïa ka lad kumno ban pyni sha ka pyrthei ïa ka jingdon jong ka ri India ïa ki kor ki bor ïada jong ka ba la jer kyrteng ruh ïa ka da ka Aero India. Ïa kum katei ka sngi ba la jer kyrteng da ka Aero India la ju pynlong ha man la u snem, ha kaba mynnin ka sngi ka la kynjoh sha ka 15 snem lynter ka jingïai pynlong ïa katei ka program hapoh ka ri India. Ki la don haduh 90 tylli ki jet thma bapher bapher kiba la wan ban pyni ïa la ki jong ki jong ki jingkhlaiñ jong ki jet thma jong ki mynnin ka sngi ha ki bynta jong ka Yelahanka Air Base kaba hap hapoh Bengaluru. Na kitei ki 90 tylli ki jet thma, 19 tylli ki ri ka pyrthei ki la wan ban ïashim bynta lang ban pynher ïa ki jet thma jong ki, khamtam ban pyni sha ki bor jong ka ri India ba lada ki long kiba bit bad ba kham khlaiñ bor, na ka liang ki bor ka ri India kin ïoh ban thied ïa kitei ki jet thma na ka ri jong ki. Ki ar tylli ki jet thma kiba la don bha ka jingïatynjuh bor kaba shyrkhei bha mynnin ka sngi kumno ban pyni sha ki bor ka ri India ba mano ba kham khlaiñ bor na pdeng jong ki. Kata ka long ki jet thma jong ka ri Amerika F-35 bad ki jet thma jong ka ri Russia Su-57. Ki Amerika F-35 ka dei kawei. Ki Amerika F-35 ka dei ka sien kaba ar ïa ki ba kin wan poi hapoh ka ri India hadien ba ki la wan ban ïashim bynta teng ha u snem 2023. Katba ka jet thma Su-57 jong ka ri Russia ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba kin wan ban pyni sha ki bor jong ka ri India ïa ka jingkhlaiñ bor jong ki. Bad ka dei ruh ka sien kaba ar ba ki Su-57 kin pynher shabar na la ka jong ka ri, kata hadien ba kitei ki jet thma la pynher nyngkong eh shabar ri hapoh ka ri China ha u snem ba la lah. Ka jingïapyntdem ka la long kaba shyrkhei shaba palat mynnin ka sngi da kitei ki jet thma jong ka ri Amerika bad ka ri Russia, ha baroh ki bynta jong ka Bengaluru, kaba la neh da ki kynta kaba la sdang naduh ka por 9 baje eiei por step ter ter, ba mano ban kham lah ban ai ka jingshaniah ha ki bor jong ka ri India. Namar katkum ki jingtip, ki bor ïada ka ri India kin sa thied noh ha kine ki bnai ki ban sa wan hi. Hynrei ym pat lah ban ïoh jingtip kaba shai bha ba la ka ri India kan jied ban thied ïa ki jet thma jong ka ri Russia ne kan jied ban thied ïa ki jet thma jong ka ri Amerika. Hynrei ngin sa pyrshang ban ïasam ïa ki jingtip ba kyllum lang ynda haba ka ri India ka la pynmih ïa ka rai la kan jied ïa ki F-35 ne kan jied ïa ki Su-57.